Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep kap mania fila pan call haki niki number. Mentang singi ka arpunyo tari ku jemang arajar arpusan kadai ka singi ka balai hakaba ki arngut syukurim u raja Raghuvanshi bat ka sonam Raghuvanshi labna baki laja bat kadai menin ka singi baki pulet hasora kila yo ya ka official FIR ban pentib ba kita ki arngut syukurim kila ja pan mentang jan miat pan ngidon hang ni hapo ka viewpoint jong ka mau lakhian hakaba ni dang up ya kini ke search and rescue team bat ki pulet nak po Sohra police station bakin wan pai ha jing lek wa jungki lembat ki bahiyeng jungki ki arngut syukurim ki badang sudep yatho katau raja Raghuvanshi bat ka sonam Raghuvanshi ki balayawan kai honeymoon sha Meghalaya ki la ja klem kano ka jing pentip ka batikna Uhmen jong raja Vipin Raghuvanshi but uhmen jong sonam Govind kila one poi hanong ba Shillong but bran kila hair sha Sohra police station ban ai jing ujor FIR kumta ki pulit lembat ka state disaster response force rengkat ka search and rescue team jong ka fire and emergency service kila hair sha maulakhiat ban leit sha Nongriat ban wat ya ki arngut syukurim kani kam shimla saiso bat habalakem dum kumta kilawan pai no bat bu thong ban beteng ka jingwat yaki ubha ku par wan sai kum khna shnong uba kamai na ka jing yalam lenti yaki nong jngok kai perthai lani u guide ulaya thu hangi ba men ha ka sngi tho dieng ulalej ban yalam yaki arngut syukurim sha Nongriat bat kila sami ha ka homestay haba ula terwa bon haban wan shaw ne em yaki kila juba ba omdon kam namar ba kila tip lenti kumta ula lek la ka jong ban kamai na ki wei ki nong wan sang suari ki bahab yai kejat na ki mau kendon ban lek jengo ya ke jingking jeri ba paunam te je kom te long sus pramasim mo pilong mencuba tai ka ja yu namar ba ki yalam ma ki yaki syati serum sesnong yu bat kumno ka ja em ka chia da kom je reng ya kum ba ya ki turis ni buan tengi ngi pagi kai te long suit bu tu ngi ya suski ngi dan kumta kumja kumtu ki turis bu ya itu kumta he filik bu adu snong yu ha Nongriat ha homestay para oh si para filik bu yaki ha po homestay si para po Nongriat hoi nang tu pede keladap ka kamram yaki ada hoi layo bai si yaki hoi ayo lawan no pim tibi kata baja kumno ja ngam tip ngi kum naling asinong ngim tip mo ya kani baji hang ni baji siano ru ngam tip mo ya kata mu ngam don jing tip kaji hang ni kaji siano ru ngam tip mo ki terus ki bawan hang ni ki babun ti nang ta pat de kata mo ko bala ngaman ne ki don kitu batre sim kai ki don bom tre pi nakaliang jo pi don pin ai ka jinyarap sispa ba in yelek wa lang yo le si ki ur jeni satai ne kumno por bakia leti hoi nakaling jong ngi mo kumbang no ki tores kitu ki bawaan mo teng-tengi wat kitu ki bam layai hawa pentip haling jong aku sedar ngi ayu ngi sai yarap ngi sai kli kadu kilo don kidan gitu basi 4 kilo spar phong ya lek prangut rungut kidan kam sting ya lek yarap lek tan lek ba mo ngim tamo jukwa kita kijing susi mo po jeng elka ni yarap bala pentim ni lek tan lek yarap ban poi hang ni mo
Laban kedau bagi pulit gilai otam ya ke Scooty ke bagi la shimwai na nong ba shilong na kawai ke jaka bam harut lenti ke badan ha Sohra rim. Kajing lei wadi ki arngut ki balaja akan beteng biang lasai ke sengi.